mi ku wais ngat to kun sam ga chi kan tiếng anong a phi mình ta ya ki thei sa ti ki thei nữa om bit min shule kai ruma dei ma ki ka sti jong ga jat ben ri ya ka nam ba bhani basni ada mangi ya ki nang buram unung we jis ni un yo thom aba jat ki thei sa ti jat ka jat ben ri jongi ka buram jong gari rugaya do bagin light you don't wish is me dai mangi banya dayaki kusang la kara